Kum shipan taban yok jing shy halor ka jing pentrai kam ya ka GPS map camera app bot kum juru halor ka UBI attendance app halor ka jing wan trai ki no hikai school ka kunhun ki no hikai school ki badon hi shatri boper kila lek ban kendo iki he officer jong tanat puli puthi pan jing pen shy halor ka tai ka phang Kini ki kunhun no hikai school ki kentop ya ka Giant Hills Lower Primary School Teachers Association, ka All Meghalaya SSA School Association, ka All Meghalaya Primary School Teachers Association, jong ka East Giant Hills District Klirian, baru ba S lalu bubari District Mission Coordinator SSA East Giant Hills District Klirian. Menta kasengi nagaliang jongi ki artli ki sing jong ki no hikai hapo East Giant Hills District kata ka Giant Hills Lower Primary School Teachers Association Clear unit kepada ke unit jong ka All Meghalaya Primary School Teachers Association nani Amsta but ka Meghalaya SSA School Association East Giant Hills District unit nilawan ban Lake Summit but ya kendo ya i Sub Divisional School Education Officer hakabay day but ka phang halor ka jing pentrai kam ya ka GPS map camera but kumjuro ya ka UB attendant apps hakabay day but attendance jong kinong hikai hapo East Giant Hills district kaba kentup na do kinong hikai SSA government non government deficit ad hoc kiba hikai hakerdan elementary level kanong rim kaba nagaliang jongi ki arseng ni kendo ya ISDSEO kalong hadin mangilayo ya ka complain nakibabon ki para nong hikai ki jongi hakabay day bat kini ki apps kibala pentrai kam nakaliang jong ka office jong ISDSEO kumjuro na ka office jong district mission coordinator kabanong kong kajing kaba paranong hikai penpao syangi kung kaseng kalong ba nakaliang jong ka office kala register but share yaki personal details jong kinong hikai hapo jong kaneka UB attendant apps kapadai ka software kabala shna da ka UBTech Solution Private Limited claim da yo ya ka concern na ni ka jingbit na kinong hikai shwa ban share ya kiniki personal details jong kinong hikai hapo jong kaneka apps nata shushu akaba penlengo ya kibabon kinong hikai kalong ba hadin ba nakaliang jong ka office kala shoe forward da ka link nakbanta ban pentrai kam yo new apps anda kila download yo new apps kila login ka number ka phone number ni ka personal details yung ki la dep ban register lupa nakaliang jong ka office kuma mane claim da yo ka jingbit lagi para nong hikai kanir kolong ka way nakabenta ka ba nakaliang jong ka office kala violates ni penkeng ya ka right to privacy jongi ki nong hikai ni jong kino ki songsinong di nong songsinong hapo ri India kapkum ka mandates jong ka article 21 jong ka constitution of India kabaar ka ba nakaliang jong kino hikai kin penpao ya kajing singi ka singi ki arseng kalong ba kibapun hi kino hikai kidang pendon kam ya kini ki handset ki barim bon na ki parano hikai jongi ki klem pentrai kam ya kini ki smartphone na ki android phone henry ban pentrai kam ni ban download yaw ni UB attendant apps ni don kam ya ka smartphone kaniro kala bo jing ya kinong hikai but ka penshipting susu ik para nong hikai kalong ba kila yo ya ka jing maham no office balada kim pentrai kam yaw new apps kila ban syabat ya ka tulop jongki nani hadu ban sya terminate ro naka service jongki kalong ka ka bangi kum ki seng ki ba pe ka jing jong kinong hikai apo East Giant Hills District ni sokhya ka bai dei bat ka ni ka benda kabalai ka ba kinong hikai ki penpaw ka jing kalong ha ka jing bom don ka network kamtam haki thai nong kendong kumban sukdeu hapo huria borkhat saipung bat kiwe ki penta hapo East Giant Hills bon ki penta ki ba kinong hikai ki hikai haki tu ki jaka kilong ki jaka ki bom don network tingim tip nakaliang jong office shwaban pentrai kam ya kene ka apps kala le survey ne em ba ki jaka hapo East Giant Hills kilong ki bala biang network yo ba kila deble yo ya ka survey yo ba ka jing survey jong ki kila ba baro ki jaka hapo East Giant Hills kilong ki ba biang ka network na kata kadaw ki pentrai kam yo new apps kabasaw kolong ba la pentrai kam yo new apps claim da khot nakabenta
ban yakren ni ban discuss ya baro ki stakeholders ki badon hapo jong ka district East Janji Hills district handai la shupen trai kam mukmak claim da discuss claim da ya peliu jungmut ka outcome ka ban mi nang ni unda la pentrai kam ya new apps bat kum ta ter handai la shupen trai kam bai la i kum bakila le diktator ngila banong hakabai ka benta la shuk nyon bai nyingi kinong hikai by force ban pentrai kam la ni ban pentulun ya new apps ubana kaliang jong office kila pha shangi lengbak ka link baki share haki WhatsApp kepasan kalong ba kibabon hi kinong hikai kimpat aware kini ki advanced technology kiba menta mo kibabon hi kinong hikai kim nang hiro tang ban download you new apps ban pentrai kam lele kalong ka bae mar kumbang menne baswa ban pentrai kam new apps ka training ru ki claim code ka awareness program ru claim ai handle shupha bai ta ka link shupha bai ta ka link but laptha you kinong hikai ban download you new apps but ban record ya ka attendance ka jongki hakapon men step pat kum juru hakapon men meet andala y school bat kaniro kala bo jing ya kibabon kino hikai kumang men ne ba dadam le yo new apps dam pendon kami new apps kala don kata kajing maham na kalian joko office ba kila ban syabat katulok ani hadu ban sya dominate ro ya ka service kaban riu kalong ka ba habang ila persang ban wat jing tip na kubai ki district hapo ka jela mi karya ngilap ba yo new apps la shuk pentrai kam tam hapo East Janji Hills district hendai shakiwei ki district hapo Meghalaya klempat pentrai kam yo new apps kaba pelengo susu yang iba nakaliang jongka education department jongka sarkar Meghalaya kala de launch na ni kala de penmi yo way apps ubang itip keteng kumbu make teams dan ni kata teachers information management system kebangi hapan update yak attendance jong ibat kiwi ki benta badon kam jong no hikaya hapo jong kan ka software ka bala generate bat ka bala launch da ka education department jong ka sarkar Meghalaya hari kendit kensan kala benlengo yangi kinong hikai bala mi sakini ki artri ki apps kata ka GPS map camera apps bat ka UB attendant apps hapo East Janji Hills district tengi kum ka seng jong kinong hikai habang ila yo yakini ki complaints kuba kedeung haneng henriu teli menin ka santrik jong benajun ngila syongkerke ya ka jingelang hapdeng jongi ki arseng kata ka Janji Hills School Association East Khasi Hills District Unit patakawai ka sur hatin bangila ya tai sani bahaya ka nikamat takawai ka sur ngila shim ya ka rai bangin legbo ya ka nika jingcho bat kumjuro ban ya kendo ya i SDSEO bat ya DMC kabai dai bat ka nikamat te hakani ka jingi kendo jongi bat i SDSEO nakaliang jong i ila penpau ba ya menta imla ban ai kano ka jubab hakabai dai bat kani ka benta bat ila panpor nangi ban ai por i ba insa shong ka meeting bat ki staff ki jong i contribute di yo DMC BMC pat hadin kata insa pentipat yangi bat ka kinsa khot syakami jing kren hakabai dai bat kecik penekam ya yakini ki artli ki apps ka baar mening ila shim ya karai ba kat empat la ban ya kren ya kani ki jing jong kino hikai ngila shim ya karai ba nado menta kasngi nado kasngi ka ba ngilawan ai ya kani ka jing tho sha ka office baro kino hikai kata kentup nado kino hikai SSA ki government ki non government ki deficit ki ad hoc bangin sange lo shisendon ban pentrai kam lani ban pendon kam ya baro artli kini ki apps kata yo GPS map camera apps bat UB attendance app ka balap tha na ka office tat hadu ba ka office ka code yangi saka jing kren bat kaniro lada hadin ka jing kren lada ngisngau ba yo new apps sngo don kam ban pentrai kam te ngin sa pentipat da kumwei tat hadu kata kapor ngi kirpat ya baro kino hikai hapo East Janji Hills district nadu kino hikai SSA government non government ad hoc pat deficit ba nadu kani ka klimat ka bangila wanbo ya kani ka shiti but nadu lasai terter bangin sange no shisindon ban pentri kam ya new apps